Ki paidbah kiba ïaid ba ïeng bad kiba pynïeng kali ha Ïew Mawlong ki la kren diaw ban ïohi ba ka Shillong Municipal Board ka la buh lyngkrang ïa ki synduk bret ñiut kiba la thied remdor ha jaka ïeng kali ha Ïew Mawlong. Ïa kine ki synduk la thied da ka jingbei tyngka lyngba ka Shillong Smart City Project. Kine ki synduk la thied ïa ki ban buh ban bret ñiut, hynrei mynta kine ki synduk ki la kylla long ki ka jingïasaid met ban peit ïa ki haba la buh pathar ïa ki. Kine ki synduk bret ñiut kiba la thied kyrpang da ka Shillong Municipal Board da ka jingthmu ban buh ha ki jaka bapher bapher ba ki paidbah kiba leit sha Ïewduh kin bret ïa ki jaboh ha kine ki synduk kiba la phah shna kyrpang da ki plastik. Kiba shong dukan ha katei ka jaka ïeng kali ha Ïew Mawlong ki la ïathuh ba ka jingbuh ïa kine ki synduk ban bret ñiut ha katei ka jaka la bun bnai mynta bad wat ki kyrteng ba thoh Shillong Municipal Board ruh ki la sdang ban dam. Ïa kine ki synduk la buh lyngkrang ha katei ka jaka ïeng kali kaba la ïasaid met ban peit ïa ka jingbuh pathar ïa ki tiar remdor kaba ka Shillong Municipal Board ka la thied ban buh ba ki paidbah kin bret ñiut, hynrei la leit ban buh ha katei ka jaka ïeng kali jong ka sorkar ha Ïew Mawlong kum ki mar nongrah.